Ni ko. Ni ba ïadei ïa ka Sheh Dohkha, ba ïadei ïa u Kynja Brah ïa ka Kaiñ, ba ïadei bha. Kane ka Slaw ko pynïa ïa sha Kaiñ sha ka Brah. Te kane pat, ni tang pat ko wa shu prat, sa hai ba ko um kan ïa kane. Te kan pyngu mala te sa khleh ba. Sa khleh ba lian ba. Ta. Tang ba shu tah ba ngin te la ïa ngam krau mut la. Kateh la nongja nongja. Ta tang Kaiñ ni ban ku tang ka Brah baroh. Ka Brah baroh. Te nga u bha la bun duni. Bha la duni. Bha la ruh jem mo.